uwei ubriu ula Khlad no hashen kat ba uwei pan ula mynsaw jur hadien ba thuk ka ba syong kala syak tenra ha ka wei ka kali kit umpnyang ka ba penher stat ha ka janmi jong ka Khlad trik nailur ha ka thain Byrnihat ribhoi district katkum ka khubor pulit layathu ba ka ne ka jingja kala jia ha padeng ka wei ka thuk ka badan yaw number ml not san h riu r not kandai bat ka wei ka kali kit umpnyang ka badan yaw number NL not uwei AA kandai san kandai R na kalyang ki pulit kila ong baka nega thuk kabalanya da u upkermen khong jo but uwei pan basyong hadien ulat par shooting ki bare nakasnong ter a ribhoi district kala sya tanra ha ka nega kali kit umpnyang kabala penher state bha ya kabalanya da utapan nad ubade na Guwahati layathu ru baka nega thuk kadang dan hakalinti na umling bandage ter a hadien bakla sya tanra ha ka nega trang kabala penher stand haki benta jong surok ba NH6 marjan jong John kitchen restaurant ha ka nega jingjia baro kini ki arung ki basyong ha ka thuk kilangan ha ka mynsaw jur ha ka bala penkit no eki marmar da ka 108 ambulance hapo Byrnihat PHC banyo jingsumar shwaban 1 poi ki pulit Henry ki doktor ha katika hospital ki lapan bana ba ubriu ubasyong hadien jong thuk ula dap Khlad lupa hadien kanila pen kanria no ya kamet syaka jaka bu met yap jong civil hospital nongpo panle ya badan kam ki pulit kila kurup no ya baro ki artli ki kali ki bangat ha kan jingja da kabatan no sya Byrnihat OP na kabenta ban pelong syusyu ya ka jingtokin What do I remember? Using a condom every time? Yeah, I remember. I don't ignore it. Using a condom every time during sex is really important. Wow, Ria is smart. Life will be safe for sure when condom is used always. Don't think you know, remember once more.